Narum pa yung newskum ka channel ng taki padba ka brio nyo tap. Ngalalot ki topik bangan keren. Ngamdan issue syapang kajat kami ru ngaladap keren syapang ki politician ru ngalak keren kibaya dai bat kinu ki jing ai kam ai jam kiba kum no bakin trai kam trai jam ki kana samlau ngaladap keren bat ki bat dai bat kanu ka jing ya iya jai ban rio ngaladap keren nasungo bangamdan issue bangan keren bat ngala rai bangan penkut no ki jing keren namar ba kibun kita samlah ne kita men ngampip kiblawan haki komen kibla iwet yang piawit yang banga keren da pia keren no feelingan keren ayu ken manga piawit yang banga wana gini social media piong don penkut no piwan siwan dekan ya social media di jong no kadi jong pi kadi jong ngaru ti ya kata kadi kacing wan jong ha kini social media kadi ba pia penbor susu ma pi kitu ba komen ki ba ong balai pi wan beng ne kitu ki bala ai men si menga ki ong to ya chakmat ki ong ya chakmat dangal alut ki topik ngan ya da eken ne kate kan ni ka topik ka pa pi ong ma pi balai pi dang wan beng ha kane ka social media hang tang ha ban wan beng dat pia penbor ma pi ba ngan hap keren ya pi kita kinong komen kiba ong ba him jupet siu ne kajuk menta kadai kiba bun baha kisamla kidang bakala kimut bandal ada pet kun dang hap pet sakik siu kata kadai kiba bakala ba die bandal ada pet siu bade ken salibu sa shamesi hum kata kadai kiba bakala ba hakan ni kadai menriu jongi kiba ngi burum bahaya ki pa Henry mentangi layo i bala don ki mercy home. Bala da kita ki mi ki fa kat ba kidang penhek pensan ki hun dang mentoy. Ona don ski siu pen ap siu. Dala kut string ap siu li berat no stas mercy home. Ti kita ki di topik ki bang ayo i bang ling ba jong pi ki tu ba komen seniu. Ki bom burom ya ki mi kepala jong pim burom yang ngaru. Pi ong piwan da iu pat hang ne ba pi la ong wan shu. Ti kita ki bom sim la burom yala ki mi kepala jong kim burom yang ngaru. Ngati kunjungan ba burom dia ki kunjungan kim not man karan kum tu kum ba pia karan ma pia kini komen ki kunjungan ki di bangal asyakri na dungarang kalung ya ki kila ai la lan yang menta bangan karan sia ki pat ba ki kunjungan ki num not ban ong bale pikiran kum ta nomor sisien nomor bangate ka kami ngahikai ya ki kun baken karan kim dai pat ki kun baken hikai ban karan kala sayang Timo pi ba kita ki bawan kini ki komen Tamut pikiran kalaya ki mikik pajong pi bisa not ban karan yang Jadi ki baklam burom mela ki mik pala jong ki samkhain burom ki briuru. Nga pa de kade ki ba ngami na yang kasam ka banga burom ya imei nga burom ya ipa imei jong ali ju hikai ban burom hadu ki kinya kha. Ni burom hadu kinya kha imei burom hadu kinya kha jong ngai burom hadu kinya kha ki kun ni burom hadu kinya kha jong ki kun men. Kadang misa burom ya pihiru ang ni. Tibat kata kajing kalam akor ha kane ka jok ba manta ka bakini ki briu ki mi ha ki social media ki ba kalam burom yanu kane ka de ka ba ngaken no ya sarkar ngan kenno be i madu perestun ngan nyak bi basniu madu perestun matang sula yaro ai madu perestun rukil ong kane temen syong no ayeng tang syaro ai ba ardan rukil ai ong kane temen keto ngam tip tak keto mut kumno tinta kadang on sukunno abet ya iba arden bat imadu prestun bakini gini kan makor yang gini kibriu haki komen kidei na iba arden bat na iba nai madu prestun ba im sim keran hadu kitu kijing yalang ban hikai ban seneng ban kerau kata ngan ong nadien kani ngawan kanang hakani resngi bang lebih tar ngam simuan kumbang ngawan malaksni bang so iet ngalawan mantahang ni ada kajing bitar namar ba ngakwa ban keren ya i ba arden ba in sneng in kerau ya kinong kersian la jong ba kinong keren da kasang yangi kilong kemi bat bangan nyat saya imadu prestun ru ba imte lakam katala arta menta ilawan ha bosorkar imla ban ai kata kijing
te lakam ya ki school ban puli ki jing sneng temen baro khot ki school pharang na school khasi sisien ki bade ki badon ha kani ka jalla ka jongi ki dei ban hikai ban karan ban puli kat jing sneng temen ka bade ikot betang khandiat ba hikai ban sneng ban burom ya ki me ki pa ya ki bela he alasan ya ki nong hikai wat ni burom hadu yu khulung ru tika ni ka de ka ba ngan keno e madu prestun da isu yalap bet tang ki election tang ki project tang kita ki nuki kampenroi kampat biang kata kabaning kong manta pi penroi liu ki khana ki badakat ken ai kam le yu ti ki khana ki baka akwar burom rumdon tin rei kata de ka jing te lakam haki school baro bakin dayo ka jing sneng jing krau ken yo ka akwar ka burom kum ki khasi ken sakiu ki jing nang ki jing start ki jing puli ki jokki pen kiu ti jing puli khlam burom yanu le yu kata ka school pinyo kata school ka bak mik pa kila pan he pan san ki khun ndala he habrin la don ki khun udang hab syakri la don ski ksi udang hab syakri dam la syakri shu li berat no semesti home kare kata ka bak sarkar mentaka di bentek lakam ya kini ki school bar khat ki badan hang ka jalla jongi ban ai kita ki jing sneng temen ya baro ki school ba lada ki ba feel ya kata ka subject ru kamot ba ki di ban detain puli science maths english fin le yu kita ka akor burom dan bat hadu hang ni kita ki comment blok khat ki ba ki bri bat kan thai bat senrang bat temen bat khna am tim ki ba comment bet da ki khtien maklam akor ya ki nong mi khmat ki ba hadu ye ba ardan ne hadu ye madu prestun ne kata ka jingkaran ko mi ki manat ki mareng ngar ngam syar ba fin karan yang akum ta maki khun jonga kimla ba kin karan yang akum ta ki khun jonga karan yang akum ta tangala syo men jonga kim nut ban karan yang ba sisien bang sneng karau ki khun jonga don ban karan manu nama dang sempat ki khun jonga ki bawan ahmad jonga bang dang sempat khun wan sempat lang ki khun jonga ki di bangan in ngan guide ya ki bakin tip ban burom yang ka kemi ukpa bakin satip bakin saburom mi ki pa jong ki weidu teka dei kata mangalawan ha kan ni kasngi dakat jing bitar bangayo i kitu ki komen baki ong kane kabriu kat banganang mix ni kalanang bit ki keli ki ong bali fikiran bonu badeng do terong du babu at udang don akor burom tu badeng do terong bani kini kiwi nong komen badeng do terong sasngap udkaran yang ong dak baburom me fi na empat yo i kita ki komen ki ba ong bayang ngaburom me fi na ba fikiran bit lekum ni ngakaran yu badeng do terong bangade ngatip bau badeng do terong basyukaran beda ketinsi tang bangangam jupet ngatang syuyoi bol asedang ban kransi ngapelip no bat ngakaran yu badeng do terong ru namar ba ngayo jing hikai nakata ka jing hikai kristan baki ong bau jisu uwan nakabenta ki bapop uwan nakabenta ki belayap ka jing yatip lem ngata kadaw nga sa guide ibadeng do terong malakasngi da impu no ngafun ngong badeng pile ayu mentaka sengi pet wa yo pitim si yang yong na dikata ka de ka ba ngawan hang ni ba ngayo i ya kitu kijing keren ki banga keren yo badeng do terong bu badeng do terong udah start ba tambah ladangin buram ni pen hikai yo ubun keren bit de manga ma phi ba hikai yo u ba un keren si ni pen bor bet yang aro mantap ya pen bor ngan tim si tamang amde na kayang batim si ngamnang mantip si ang tip panya senten seru namang ngi de nong sora ngiwan nakarik akwar burom ngim jutip ban pedan kam kikitin si na takadaw ngawan hang ni ngarawat jing tip bahayu badeng do terong balay ukuran si kamde mangan syukur no ba kumuni ubari ukuran si ngakali ang balay badeng pikiran si teka de kata ka ba akwa ba ngan pensyaya phi bakata ka jingwan jonga hang ni ngada wan kerpang na benta ki beriu ki ba kum kita ki ba long kum iba adeng ba ki ba kham sniu shushu bani ba adeng ki ba hakini ki komen nampat yu ibi ba adeng in sniu yang isniu ya kita ki ba itim si ngam tip yano namang ngam jupet shu sien bangala ibi la tim si ngam jupet shu de kata ka de ka ba ngakwa ban keran hang ni baka bos sarkar ka diban te lakam ya baro kita ki jingbun kita ki balang ki jingbun ki niam ha ni ka jalla jongi ka de ka ban dadon kata ka jingte ya ka imlang salang ka de ban dadon kata ka jingte lakam jong ka sarkar ya kita ki balang ru ba kinte lakam ya lah kita ki pat para banget jong ki bakin
khot hang ta ki yang mane jong ki tang ki beri ba pendan burom ya kakan hun henry mentang isu ong pet kini ki balong tu balang ki balek kam tai balek am ta kaja burom lut te tu kan hun ti kamot ba kata ka sarkar ka ba ngan ai bori madu prestun ba inte la kam ya ki balang ru ba kita ki balang ki dei ban sai kita ki samla ki bas duai shirham yo belai bar ki de kita ki samla ki ban trai shirham nak ban ta kem lang sa alang ki ba mi na kita ki balang ki ba kinda shim kerpang ya kita ki samla ki ba pendan burum ya ki balang om de besuk khat lut berkhat tang ba ong balayar ka balang ban he kata ka baikan syong ban lumlut kita ki ba tim da kasi da kasang da ki ba keren kini ki komen tang balabun pat balang di kita ki ba sarkar ka dei bakan da te lakam baka jingbun ki balang ru ka di banda don ka jing tei ya ka imlang salang om dei tang namenta ba ki penyar ki business ki jomki namar ba ka sarkar ru ka dei ka ba om la ban ai kam lut ya baro andre ka jingbun ki balang ki la ban ai ke kam ka jam ki la ban ai ki jing pule ya ki samla ki jongi kamot ba ka di banda trai ringkat ka sarkaru bat ki balang kanang bangin la bante la kam ya kini ki beriu ki balang nang mi jelai mentah kane ka hakane ka juk ka bangi layo iba na kita ki school kim shim yo asu kita ki jing hikai ki jing sneng ki jing kraw ki ba kita ki school hi ki long bai batang ban syupuli ban kiu kita ki kam ki jam ki ba on shu yo kam ban shu nang puli ban nang tho phareng ban yo kam hendrai om dan kita ki jing te la kam ba on puli on nang on start bat on nang don purum dikit kita ki ba kata ka sarkar kadai ka ba nga ai bor ke madu prestun ba in te lakam ya kita in shna thau kita ki an ki ba yate bat kita ki ba on pendan burum ya kajat bendriyo jongi da kita ki samla ki ba don burum ki ba on yai pendan burum ya ki wei ro kumjo